Ka office jong u district sports office jong ka East Khasi Hills district ka penlong ya ka district level youth exchange program ka baar ha ka community hall jong ka Shillong mission compound ha ka sibalang bat ka sipale jong ka tayo ha ka ba palat spangot ki Samla kan thai bet shinrang kilawan bari Iashimbynta ban pen I yala ki sap ki phong ki jong ki Kajung cemu ban penlong ikani ke program kalong ban pelilat iki Samla jong ke district ban Iashimbynta ka ban pen I ya ka sap ka phong ka jong ki bat kumju ban yo ru iki jing kai ni kri shampang ha ka be dei ba ka jing im ka kot ka khia ka jing nang jing start bat ki bi ki ban tei ka jing im jo ki Samla ki Samla ki bela job ha ka jing ko ba pero per ki la sa jiet ban mi khmat ek district ha ki jing ko ki ban long ha ka state level bat ka tmuru ban jiet ki Samla ban le Iashimbynta ha ka North East National Youth Festival bat International Youth Exchange Program ki ban wan ki Samla ki la yo ek jing ajing batai bat jing hi kai na ba Sani Maulong Managing Director jongka Emmanuel Coaching Academy and 100-fold Academy ka kong Ivarihun Warjri Director 100-fold Academy Emmanuel Coaching Academy bat Mount Olive Culinary and Hospitality Management uba Jefferson Rani ubalong u sector head jongka Entrepreneurship Ecosystem Development and Outreach Sector Prime Hub Meghalaya bat uba Banket Lang Nongbri founder Ecori Waste Management Startup Meghalaya kila ajing kren halor kimat ba per yakni ke program la pli perda da ka ADC jong ka East Khasi Hills ka kong di Kharshiyeng kum ka kong san kat ba secretary jong ka Darbar Shillong mission compound u Professor Don Kuparwar ula penhak perda yakni ke program Hakapon bakamet kadangdon kayeng
the grandson and granddaughters when the dead body of their paternal grandmother is still at home. Hamni ki khun kha ki shat anu yala ka me kha da ka bakawe da usimpia yong ya ka men haringkat ke sur melung ke bisli ke duitara bad ke nakra kiwe bad ki shat haringkat ke mu kadem da ka bakawe baro al yang keti da usimpia li kiwe bad ki wan pen kham pen so da ki blang ki masih